Kawei na pdeng ki daw balei ba ngi klet ïa U Blei kine ki sngi kiba mynta ka dei namar ba ngi la sngew dap biang. Bun sien ka jinglong briew ynda la dap biang te ngi klet noh ïa U Blei. Ha ka por jong ka jingkyrduh, Trai shano me don? Ha ka por jong ki dap biang, ngi klet ïa U Blei u jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Ngi klet ïa U Blei sa kawei ka daw kaba ar ka dei namar ka pyrthei ka kjap noh ïa ngi. Ka pyrthei ka kjap noh ïa ngi. Ynda ba ka pyrthei ka la ïoh kjap, ka la ïoh klun, ka la ïoh thep ïa ngi hapoh jong ka jingriam ka jong ka, dei hangta ngi sa klet ïa U Blei. Namar balei ngi la kynmaw ïa ka pyrthei, ngi klet noh ïa U Blei. Namar u Israel u la klet ïa la u nongthaw bad u la tei ka ïing paki baheh. U Judah ruh u la pynroi ïa ki shnong ba la ker. Hynrei ngan phah ïa ka ding halor ki shnong jong u, te kan bam duh ïa ki kut jong ki. Ha kawei ka por la don arngut kine ki khun kiba ka kmie ka la ong kine ki khun, khun, sa leit pyndep ïa kane ka kam. Ka la ai ïa uwei ïa kawei ka kam ban pyndep. Ka la ai ïa uwei ruh kawei ka kam ban pyndep. Ïa uwei ka la ong, khun, sa leit trei sha lyngkha, sa thiew ki kynbat napoh ka lyngkha bad pynthikna ruh ba phin pyndep noh mynta ka sngi ïa kane ka jingleit thiew kynbat ka jong phi, nangta ka kper. Ïa uwei u khun ba la ong, khun, sa pynkhuid ïa ka ïing ka sem. Namar ba i mei mynta ka sngi im lap ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem. Sa shet sa tiew, sa pynbiang ïa ka bam ka dih ha ïing nadong shadong. Bad sa shet sa tiew ha ka por kaba biang, khnang ba ngin ïoh pynbam ruh ha ka por kaba biang. U khun uba trei ïa kata ka jingtrei kaba ka kmie ka la ai ban leit sha lyngkha, u la mih kumta, mar shu mih ka kmie na la ka jong ka ïing, u la mih ban leit trei ïa kata ka kam ka jong u sha lyngkha. Ban da la dei ka por ban bam, u la wan bam sha la ka jong ka ïing. Kaei kaba jia ka long, ynda la poi kata ka por ban wan bam ja sha ïing, ynda la poi ha ïing u shem ba uta u para u jong u, uba dei ban shet ban tiew ha ïing, um pat shym la dep ban shet ïa ka jingshet ka jong u. Pat shym la dep ban shet ïa ka jingshet, um pat shym la dep kawei ruh ka kam kaba la buh hapoh jong ka ïing ka jong u. Kumta une u hynmen da ryngkat bad ka jingsngewdom, ryngkat bad ka jingthait jong ka met ka jong u, u la mai, u la tim ïa la u jong u para. U la mai, u la tim ïa la u jong u para bad u la ong ïa u, kaei ka daw kein kaba pynlong ïa me mym shym pat lah ban shet wat haduh kane ka por? Nga la wan la ka jingtrei, ka jingthait ka met ka jong nga, kwah ban bam noh ïa ka jingbam, hynrei me pat mym shym la pyndep. U para u ong, Bah, wat sngew ei ei, nga la kum klet ban trei ïa ki kam ki jong nga. Ba ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan klet noh ka dei namar nga la bun kam ha kiwei pat ki kam kiba long shimet ki jong nga. Nga la bun kam ha ka jingïakren bad ki paralok parajor. Nga la bun kam, nga sngew ba ka por ka dang beng eh. Nga khlem poi pyrkhat, nang la peit ïa ka por, ngi ïohi phi la wan sha ïing da bam ja. Ha ka jingklet ka jong nga, ha ka jingbun kam ka jong nga bad ki paralok parajor, ha ka jingïabun kam ha ka kren ka khana bad ki paralok parajor ha ka phone, u ong, nga la klet ban shet ïa ka bam. Bad kumta ka la long ka jingsngewsih kaba khraw ïa kata ka ïing ka sem. Ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi don kane ka jinglong ka jong ngi ba ngi klet bha. Ngi ju klet bun kiei kiei baroh. Ka jinglong briew, ka jinglong briew ka don beit ka jingklet ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kane kawei kaba nga kwah ban buh ha kane ka janmiet kaba mynta ka long, la ngi klet kano kano ha ka jingim ka jong ngi, wat nym klet pat ïa U Blei. Kata ka dei ka kongsan bha. Wat nym klet pat ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ïa kane ka bynta nga la sot na ki lai tylli ki dkhot kiba kren ïa kajuh ka phangpring ka jong ka. Ha ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 33 bad 34. Ngan shim tang ka dkhot kaba 34, ka 33 ka ïathuh shaphang kine ki khun Israel, ka jinglong jingim ka jong ki. Bad ka dkhot kaba 34 ka ong, bad ki khun Israel kim shym la kynmaw ïa U Trai U Blei jong ki, uba la pyllait ïa ki na ki kti ki nongshun jong ki baroh ha ki phang baroh. Ki khun Israel kim shym la kynmaw ïa U Trai. Ki la klet noh ïa U Trai. Namar balei? Ki la lait noh na kita ki kti jong ki nongshun ki jong ki. Kata ka dei kawei ka bynta jong ka kitab Nongbishar. Ka Salm kaba 106, ka dkhot kaba 21. Ka ong shuh shuh hangne ha ka jingpynkynmaw ïa ka jingbha ka jong U Blei, u nongthoh ïa kane ka Salm u pynkynmaw ïa kine ki briew ki jong U Blei ban ym klet ïa ka jingbha ka jong U Blei, ban ym klet ïa kaei kaba U Blei u la dep ban leh, ïa ka jingbha kor tam ka jong u. Ka dkhot kaba 21 u ïathuh u ong, ki la klet noh ïa U Blei u nongpynim u jong ki. Ki la klet noh ïa U Blei u nongpynim jong ki, uba la leh ïa kiei kiei kiba khraw ha Ijipt. Ki la klet noh ïa uta U Blei uba la leh ïa kiei kiei kiba khraw ha Ijipt. Nangta kitab jong u Hosea, kitab ka jong u Hosea na ka lynnong kaba 8, na ka dkhot kaba 14. Hosea ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 14 u ong, namar u Israel u la klet ïa la u nongthaw bad u la tei ka ïing paki baheh. U Judah ruh u la pynroi ïa ki shnong ba la ker. Hynrei ngan phah ïa ka ding halor ki shnong jong u, te kan bam duh ïa ki kut jong ki. Mynne ki klet ba ki la lait noh na ka kti jong ki nongshun. Mynta ki klet noh namar balei? Ba ki la dap, ki la biang, ki la ïoh pahuh pahai, ki la tei ïa ki ïing paki dulan kiba heh. Kumta ki la klet noh ïa U Blei, ong u Hosea ha ka jingïathuhlypa ka jong u. Ban pynkynmaw ïa kine ki briew ki jong U Blei ba ki la klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki khun Israel ki don kane ka jingpang kaba khraw bha kaba U Blei u hap ban kren ïa ki, u hap ban pynkynmaw ïa ki lem bad ki briew ki jong u. Naduh ka por ki la mih noh na ka ri Egypt, shi jingïaid lynti ka jong ki, shi lynter lynti ki la mad shibun ki jingeh. Naduh ka khyllipmat ba ki mih hi, ki nong Egypt ki la wan thwet ïa ki ha ka lynti. U Blei u la ïada ïa ki na ka kti jong ki nong Egypt. Haba ki poi ïa ka duriaw kaba saw ruh, U Blei um shym la ïehnoh ïa ki, u la kad arliang ïa ka duriaw kaba saw da ka kti Blei ka jong u. U Blei um klet ïa ki khun Israel. Nangta haba ki la ïaid, ki la poi ïa ka ri khlaw, ka la wan ka por jong ka jingkhan. U Blei um khlem klet ïa ki, u phah ïa ka manna kaba man la ka sngi ba ki lah ban khar manna, kin lum manna, ba kin bam pynkdang ïa ka jong ka met. Bad ynda ba ki la poi hapdeng jong ka ri khlaw ruh, ba kin shym ïoh ïa ka um, U Blei u la plie ïa u mawsiang ban ai um ïa ki ba kin dih na kata, ïa ban ïoh mad ïa ka jingbang ka jingshiñiam jong kata ka um kaba U Blei u ai. Bad ynda ki la poi ha lum jong Sinai ruh, ha lum Sinai, ki la klet ïa U Blei. Ki la klet ïa U Blei uba la ïalam ïa ki kti ki jong u. Bad kumta ha u lum Sinai ki la ïa mir jingmut lang, ki la ïa kut lang da kawei ka jingmut ba kin ïa thaw U Blei noh da uwei u blei. Namar ba ki sngew kumba une U Blei um don shuh bad ki ha ka jingim ka jong ki. Ki la klet noh ïa U Blei ha ka jingim jong ki. U Blei haba u ïohi ïa kane ka bynta u hap pynkynmaw, shu pynkynmaw ïa ki khun Israel ba kim dei ban klet ïa U Blei, kim dei ban klet ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki klet ïa U Blei ha ka jingïaid lynti namar balei? Ki sngew la bit la biang. Ki la lait na ki nongshun, ki la ïoh ïa ka jingïada, ki la klet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki khun Israel ki long ki briew kiba don ïa kane ka jingpang jong ka jingklet. Ki klet namar balei? Ki la lait na nongshun, lane ki la lait na ki nongshun. Kata ka dei ba ïohi mynne na kitab Nongbishar. Ki la klet namar ki la lait noh na ki nongshun. Ki nong Egypt haba ki wan beh ïa ki, U Blei u la pynngam jyllop ïa ki nong Egypt hapdeng jong kata ka duriaw kaba saw. U la pynngam jyllop ïa ki hapdeng kata ka duriaw kaba saw. Hynrei kine ki khun Israel ki la klet noh ïa kane ka bynta kaba U Blei u la leh bha, u la pynim ïa ka jingim ka jong ki. Ki khun Israel ki la klet noh ïa ka manna kaba ki la ïoh bam man la ka step. Ki la klet noh ïa kata ka manna. Ynda ba ki la poi ha kata ka jaka kaba U Blei u la kular ïa ki. Ynda ba ki la ïaid lynti, ki la ïoh ïa kata ka bynta jong ka jingim ka jong ki. Ki la mad ïa kata ka jingkyrkhu, ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu jong ka jingim. Ynda ba ka kpoh ka jong ki ka la kdang, ki la klet noh ïa U Blei ïa ka jingim ka jong ki. Ki la klet noh ïa U Blei haba ki sngew ba ki la shngaiñ, ba ki la lait na ki nongshun, ki la lait na kita ki nongïaleh ki jong ki. Ki la sngew shngaiñ bha, klet noh ïa kane ka jingïada ka jong U Blei, ba U Blei u la ïada ïa ki hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ki. Kumta U Blei, namar kane ka jingklet ka jong ki, phah ïa ki briew ki jong u ban pynkynmaw ba kim dei ban klet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Haba ngi peit ïa kane ka daw jong ka jingklet ka jong ki ka dei namar ba la kdang ka kpoh. Hosea u ong ki la klet ïa U Blei. Namar ba ki la laitluid na ki nongshun, ki klet noh ïa U Blei. Namar ba kim sngew donkam shuh ïa U Blei. Sngew kumba la biang, la lait nongshun, la lait kato ka jingkhan, la lait kato ka jingsliang. Oh, la lait kine kiei kiei baroh, mynta ngi la lah ban im hi da lade. Ngi la lah ban im hi, ngi la lah, ngim donkam shuh ïa U Blei ha ka jingshisha. Kato ka kyntien kaba ki ong ha ka por ba U Blei, no? Ki wan ïakynduh ïa U Blei, ban ong ïa U Blei, A Blei, leh ma me la ka jong ka bynta ka jong me, ngi ngin leh la ka bynta ka jong ngi. Katkum ka ktien kaba la pyndonkam, ktien Hebru, ka dei ka jingsngewsarong ka jong ki. A Blei, me leh la ka jong ka bynta, ngi ngin leh la ka jong ka bynta. U Blei u ai syndon na ka shiphew hukum, phi kynmaw ko. Ka daw ka long namar ki sngew kumba ki, ki la lah ban leh hi da lade. Ki la klet ïa U Blei namar ki sngew kumba ki, ki la lah ban im hi da lade. Ngi peit ïa ka nuksa jong ka ktien jong U Blei, don bun ki briew jong U Blei ba klet ïa U Blei. Wat u Abraham, u kpa jong ka jingngeit, u briew uba khraw, u briew uba la ñiew burom, ngi ïakren bun sien ïa kine ki taïew kiba la leit noh ha ka jingïaseng syllok, bad kiwei ki jingshakri ruh, ngi ïohsngew na ki shakri ki jong U Blei kiba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkhraw ka jong u Abraham. Hynrei u Abraham kum u briew jong U Blei ruh u don ka jingklet ha ka jingim ka jong u. Phi kynmaw ha ka lynnong kaba 15 jong ka kitab Genesis, U Blei u dang dep ban kular ïa u Abraham, u ong, ngan sa ai ha u symbai ha ka syngkai ka jong me. Hynrei ha ka lynnong kaba 16 u la klet noh ïa kane ka jingkular, u la leit shongkurim ïa ka Hagar. Shongkurim ïa ka Hagar kaba long ka shakri ka jong u. Lynnong ba 15, U Blei dang dep kular u ong ïa Abraham, Abraham, ngan sa ai ïa u symbai. Ngan sa ai ïa u symbai na ka syngkai ka jong me. Ka lynnong ba 16 u klet noh ïa kata. Bad u shongkurim ryngkat bad ka jingmynjur bad ka kurim ka jong u, ka shakri. Namar u la klet ïa ka jingkular ka jong U Blei. Ngi ha ka jingim ka jong ngi ruh bunsien ngi klet shibun kiei kiei ba ong ïa phi mynne. Bad ki don bun ki daw ba ngan ïathuh ïa phi balei ngi klet ha ka jingim jong ngi ïa U Blei. Kawei na pdeng ki daw balei ba ngi klet ïa U Blei kine ki sngi kiba mynta ka dei namar ba ngi la sngew dap biang. Bunsien ha ka jinglong briew ynda la dap biang te ngi klet noh ïa U Blei. Ha ka por jong ka jingkyrduh, Trai, shano me don? Ha ka por jong ki dap biang ngi klet ïa U Blei u jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingim Khristan ban dei ban long kumta. Ban dei ban long kumta. Ngi klet ïa U Blei sa kawei ka daw kaba ar ka dei namar ka pyrthei ka kjap noh ïa ngi. Ka pyrthei ka kjap noh ïa ngi. Ynda ba ka pyrthei ka la ïoh kjap, ka la ïoh klun, ka la ïoh thep ïa ngi hapoh jong ka jingriam ka jong ka, dei hangta ngi sa klet ïa U Blei. Namar balei? Ngi la kynmaw ïa ka pyrthei, ngi klet noh ïa U Blei. Kane kam dei kaei kaei kaba sngewtynnat. Kane kaba ngeit, ngin klet ïa U Blei namar ba ka pyrthei ka la thep ïa ngi hapoh jong ka ruh ka jong ka lane ka shrip ka jong ka. Bunsien ngi klet ïa U Blei namar ba ngi sngew la shaniah palat ha lade. Ngi la shaniah ha lade. Nga la lah ban leh ma nga, nga tip ma nga, mano ban ong, mano un wan ban tuklar ïa ngi, ym don ban tuklar. Ta ka daw hapdeng jong ka jingsngewshaniah ïa lade, ïa ka bor lade, ïa ka jinglah lade, ïa ka jingdon lade, ngi klet noh ïa U Blei. Ta ka daw ong mynne sha ka jingshisha ngim dei ban long kumta namar balei? Kaei kaei baroh ba ngi ïoh ka dei ka jingai ka jong U Blei. Na U Blei u long ka thymmei jong ka jingkyrkhu baroh. U Blei u long ka thymmei jong ka jingkyrkhu kaba khraw tam eh kaba ngi ngim pat, ngim lah da lade, da lei lei ruh ngim lah ïa kane ba kata ka dei ka jingkyrkhu, ka thymmei jong ka jingkyrkhu ïa U Jisu Khrist. Ïa U Jisu Khrist. Ngi khlem leh ei ei ma ngi kaba bha ba pynlong ïa U Blei ban phah ïa U Jisu Khrist. Ïa kane ka thymmei jong ka jingkyrkhu ba U Blei u la ai, bunsien ngi klet noh. Bunsien ngi klet noh. Ba kumta ngi ïaid, ngi im kum ki briew ki bym don Blei ha ka jingim ka jong ngi. Sa kawei ka daw ba nga lah ban ai ïa phi balei ki briew, lane kiba ngeit ruh mynta ki klet noh ïa U Blei ka dei namar ba ka jingsarong jong ka jingim ba lah ban ong ruh kumno ka dei ka jingbieit kaba don hapoh jong ngi. Phi, nga ju ong ïa kane ka kyntien, u briew ba bieit tam ha pyrthei dei u briew bym don ïa U Blei. Ba nga lah ban ong ha kane ka por ïa kiba ngeit pat. Namar ngi la ong kiba ngeit mo ngi dei ki briew ki jong U Blei. U briew ba bieit ha pyrthei mynta u dei u briew uba klet noh ïa U Blei. Kum uba ngeit ha U Khrist Jisu, ban klet noh ïa U Blei ka dei kaei kaei kaba ym lah ban pdiang. Ta ka daw ka jingbieit ka jong ngi ban klet noh ïa U Blei ka dei ka jingbieit kaba khraw tam eh. Bad sa kawei kaba nga lah ban ong, ka daw kaba tynrai kaba pynlong ïa ngi ban klet noh lane ïa u briew ïa u Khristan ban klet noh ïa U Blei ka daw namar ba ka pop ka lyngshop ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pop ka lyngshop ïa ka jingim jong ngi. Kwah ban kyntu ha kane ka janmiet ïa ngi iwei pa iwei lang, wat klet ïa U Blei. Ka ïing ka sem jong Bah Kharkongor ruh kumjuh. Namrit ruh kumjuh. Ma nga ma ngi ruh kumjuh. Ym dei tang ïa phi, ïa ngi ruh kumjuh, wat klet ïa U Blei. Long kumno kumno wat nym klet ïa U Blei. Jia katba jia wat nym klet ïa U Blei. Wat nym klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Kaba U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa ngi. Ki khun Israel ki klet ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Ki klet ba U Blei u ïeit ïa ki haduh katta katta. Haba u ong ïa Moses, ngan leit ban pyllait hi noh ma nga ïa ki na ka kti jong ki nong Egypt. Ki klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei ba U Blei u ïohsngew ïa ka jingïam, ïa ka jingud, ïa ka jingpait dohnud ka jong ki mynba ki don hapoh jong ka ri Egypt, ba ki la ïam, ki la lynñiar sha U Blei. Ki klet ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ba U Blei u la ïeit ïa ki haduh katta katta. Ki klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei ba u phah da u rishot ding bad da u rishot lyoh ban ïada ïa ki khun Israel mynmiet bad mynsngi, uba ïaid ha shuwa bad nadien jong ki. Ki klet ïa U Blei ba U Blei u la bsa ïa ki mynba ki lynñiar sha U Blei ba kim don shuh ïa u kpu. U Blei u phah ïa ka manna. Ki klet ïa U Blei mynba U Blei u la pyndap ïa ki da ka um, ba ki lynñiar, ki phai sha U Blei, ba ki khñium ïa U Blei. Ki klet ïa kane ha ka jingim ka jong ki. Kane ka dei ka jingim jong ki khun Israel. Ba ki la klet noh ïa ka jingïeit ka jong U Blei haduh katta katta. Kaba u la ïeit ïa ki, ba u la bsa, u la pynjah ïa ka jingdonkam ka jong ki baroh. Bunsien ngi ruh ngi klet. Hynrei nga kwah ban ong kane ka janmiet kaba mynta, wat nym klet shuh ïa U Blei nadien nangne shakhmat. Ïoh lehse ngi la kum klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingïeit kaba nylla, ka jingïeit kaba khuid, ka jingïeit kaba khraw, kaba ym don shuh uwei pat ba lah ban ïeit kumba U Blei u ïeit ïa ngi. Ym don jingïeit ha pyrthei ba lah ban nujor ïa kane ka jingïeit, wat klet. ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Haduh katne u dang ap, haduh katne u dang ïeit ïa ngi. Haduh katne u dang ïeit ïa ngi. Katno sien ngi ngi lyndet na U Blei. Pyrkhat ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei kaba dang ap ïa ngi. Lano ngin wan phai? Katno sien ngi la ïaid makia bad kane ka pyrthei, ngi la ïaid makia ha la ka jong ka jingim ka jong ngi, kumba long khun sarok awria, hynrei U Kpa uba ha bneng dang ap ïa ngi. Namar ba u ïeit ïa ngi haduh katta katta. Katno sien ngi ngi leh bymsuidñiew ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Lehse ka lah ban long kum ong mynne shakhmat. Namar ka daw jong ka jingbit jingbiang, namar ka daw jong ka jingsngewshngaiñ ka jingim, ngi klet noh ïa U Blei. Ngi klet noh ïa ka jingïeit kaba maïan Blei ka jong u. Ka jingkyntu ka jong nga kane ka janmiet ïa ngi iwei pa iwei kiba ngeit, wat nym klet ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Pyrkhat haduh katne U Blei u ïeit. U ai ïa U Jisu ban ïap dei tang namar ba u ïeit palat ïa ngi. Hato ka dei sa ïa ngi ban klet ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei? Ban ong ba nga kynmaw ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Kam dei ka ban sah tang haba shu kynmaw U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta. Kam dei ban kut tang katta. Ka dei ka jingim ban pynpaw ïa ka jingainguh pat ïa kata ka jingïeit kaba U Blei u la ai sha ngi. Ngi klet ïa U Blei bun sien ha ka jingim ka jong ngi ïa kane ka jingïeit kaba u la theh ïa ngi haduh katta katta. La ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka jingïadei bad ki khun ki kti, la ka long ha ka jingïadei bad ka balang ruh kumjuh. Ha ka jingïadei ba shimet ka jong ngi bad U Blei bun sien ngi klet ïa kane ka jingïeit ka jong u. Ngi klet ha ka jingim ka jong ngi ba nga kwah ban kyntu ïa ngi ka long ba ngim dei ban klet ïa kane kawei kaba ar, kata ka long ba U Blei dei. U Blei u dang ai ïa ngi ka lad haduh mynta ba ngin wan phai sha u. Phi kynmaw u khun, ym dei u khun sarong awria, u riewspah ba u Lazarus. Haba u riewspah u dang don ha sla pyrthei, U Blei u la ai ïa u ka lad ban ïoh ban phai sha U Blei. Katba dang don ha sla pyrthei u la ai ïa u ka lad, katba dang don ban phai sha U Blei. Ki rta ki sngi jong ka jingim ka jong u. Hynrei u leh sarong. U pynsarong ïa la ka jong ka jingim ka jong u. U leh ha la ka jong ka mon ka jong u. Um shym wad ïa U Blei, um shym wad ïa U Blei ïa ka jingim ka jong u. Um kynmaw hi ruh ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Bad kumta kaba khatduh kaba kut jong ka jingim ka jong u ka long, ynda la poi ha ka jaka jong ka jingkordit, u sa babe dir por nangta. Kaba nga kwah ban kyntu ka long ïa ngi, ngim dei ban klet ba U Blei haduh mynta u dang ai lad ïa ngi ba ngin phai sha u. Bah Kharkongor mynne la pynpaw da lade na khmat ïa kata kaba phi ki don ka jingthmu, ngi pynskhem. Hadien nangne shakhmat phin nang pynkhlaiñ ïa lade ha U Khrist Jisu ha ka jingshakri ka jong phi. Wat nym klet ïa kane kawei ba U Blei u dang ai lad. Ngeit skhem kane ruh ka dei kajuh. Ka dei kajuh ka lad ba U Blei u ai lad ïa phi. Namar lada U Blei u khang noh ïa ka lad ïa nga ïa phi ba ngin phai sha U Blei, ngim tip kaei kaba ngi ngin leh bad kaei kaba ngi ngi lah ban wan ha khmat jong u. U riewspah um ïoh shuh ïa ka lad kaba arsien, hynrei ngi ngi dang ïoh. U riewspah ynda la poi hapoh jong ka jaka jingkordit, ym don lad arsien shuh. Namar kato ka por ka la kut. Hynrei ngi mynta katba ngi dang don ngi dang ïoh ïa kane ka lad ba ngin wan hajan jong U Blei. Wat klet ïa kane ba U Blei u dang ai lad ïa ngi katba ngi dang ïoh ban ring mynsiem. Bad kaba lai kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban klet ka long, ngim dei ban klet ba ngim dei ban ïalehkai bad ka jingïaishah ka jong U Blei. Ngim dei ban klet ïa kane ba ngim dei ban ïalehkai bad ka jingïaishah ka jong U Blei. U Blei u dang ïaishah bad ngi haduh katta. U la ïaishah bad ki khun Israel. O, u la ïaishah, u la ïaishah U Blei ïa ki khun Israel. Hynrei katba U Blei u dang ïaishah ïa ki, katta ki ki dang leh ha la ka jong ka mon ka jong ki. Katba U Blei u dang ïaishah bad ki, katta ki dang pynjngai ïa lade na U Blei. Katba U Blei u dang ïaishah bad ki, katta ki dang tap lem noh ïa ka jingkynmaw ka jong ki ïa U Blei. U Israel u jong nga um kynmaw shuh ïa nga. U Israel jong nga, u ong ha u Isaïah, um ithuh shuh ïa nga, U Blei. Ki masi ki ithuh ïa ka jingïoh jong u kynrad u jong u, lane u kynrad u jong ki. Hynrei u Israel um ithuh ïa nga. U Israel um patiaw shaphang jong nga. Phi, kane ka jinglong jong ki khun Israel, shibun ki jinghikai kaba ngi ïoh. Bad kane ka jinghikai, kane ka janmiet na ka jingim jong ki khun Israel ka long ban ym klet ïa U Blei. Ban ym klet ïa U Blei. Kaba lai ka long ba ngim dei ban ïalehkai bad ka jingïaishah kaba U Blei u dang ïaishah. Katba U Blei u dang ïaishah bad ngi, kata ka dei ka por kaba ngi ngin wan sha u ban aiti ïa ka jingim ha u. Jia aïu haba ki bangeit ki klet noh ïa U Blei? Sngap ban ïathuh ïa phi san tylli ki kynja haba u bangeit ki klet noh ïa U Blei. Bynta ba nyngkong, lada ngi klet noh ïa U Blei, ka don ka jinghiar mynsiem. Ka jinghiar jong ka jingim, ka jinghiar mynsiem. Ka hiar. Ka hiar shisha. Lada phi la klet ïa U Blei, ha lade shimet nga mad ïa kane. Lada nga klet ban pule ka ktien ka jong U Blei, nga klet ban duwai mynstep, ka hiar ka jinglong mynsiem. Ym dei tang kato ka sngi, wat kumjuh ka sngi kaba bud ruh. Pyrkhat tang ita te, tang ba klet ban pule ka ktien Blei. Tang ba klet ban pule ka ktien ka jong U Blei, ka don ka jinghiar Ka jingsngewtlot sngewswai ka jingim. Ban klet leh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ïa kane kawei, kan wan ka jinghiar jong ka jinglong mynsiem. Bad da la hiar ka jinglong mynsiem kaba bud, ka pyntlot ïa ka jingngeit. Ka pyntlot ïa ka jingngeit. Bad u briew haba u la tlot ka jingngeit ka don ka jingma kaba khraw bha. Namar kaba bud jong ka kan dei ka jingphai dien noh na U Blei. Haba ngi klet ïa U Blei, kaba bud ïa ka jingklet ïa U Blei ka wan kane kaba nga ong ïa phi mynne, ka jinghiar jong ka jinglong mynsiem. Haba la hiar ka jinglong mynsiem, kaei kaba jia, ka jingtlot ka jong ka jingngeit ka jong ngi. Ka tlot ka jingngeit kaba ngi don. Bad haba la tlot ka jingngeit, ka jingbud ïa ka jingtlot jong ka jingngeit ka dei ka jingphai dien noh na U Blei. Te ka daw ba ngim klet ïa U Blei, namar ba haba ngi klet ïa U Blei, kine ki jingjia kin jia ha ka jingim jong ngi. Kaba ar, haba ngi klet ïa U Blei lane haba kiba ngeit ki klet ïa U Blei, ka pynroi ïa ka jingsarong bad ka jingshaniah ha lade. Ka pynroi ïa kane ka jingsarong bad ka jingshaniah ha lade. Phi, ka daw ba kine ki khun Israel ha ka jingïaid lynti ka jong ki, balei ki sa ong ïa U Blei, leh ma me ïa ka bynta ka jong me, ai ngi ngin leh ïa la ka jong ka bynta ka jong ngi. Kata kam dei ka kyntien kaba sngewbiang bha ban kren. Ngan sngap ha ka ktien jong ngi kum ka translation jong ka ktien Khasi, phi pule ïa kato ka bynta shuwa ba U Blei un ai ïa ka 10 tylli ki hukum ïa ki khun Israel, sngewbiang bha. A Blei, me leh ma me ka bynta jong me, ngi ngin leh ka bynta ka jong ngi. Hynrei katkum ka ktien Hebrew ba pyndonkam ïa kato pat, ka dei ka jingsarong kaba don hapoh ka dohnud ka jong ki. Ka jingsarong kaba don hapoh ka dohnud jong ki. Namar ba ki la klet ïa U Blei. Ka sienjam kaba bud mynta ka ïohi ïa ki khun Israel ka long, ka pynroi ïa ka jingsarong. Ka pynroi hapoh jong ki ïa ka jingsarong. Bad nanda ba la sarong, dei, ha ka jaka ba kin shaniah ïa U Blei mynta, ki shaniah noh ïa lade. Ki shaniah noh ïa lade. Ki khun Israel ki la shaniah ïa lade ha kata ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki sngew ba kim donkam shuh ïa U Blei. Kim donkam shuh ïa U Blei. Te ka daw ki sa poi haduh u pud ba ki sa pan duh syiem. Namar balei? Ki sngew ba kim donkam shuh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Hap na duh syiem, U Blei u ong phi kwah syiem, te shim duh syiem. Haba la synshar ka duh syiem jong ka bneng ka khyndew, u la ïalam ma u, u la btin ma u, u la pyni ma u, u la ïada ma u ïa ki nongshun baroh khoit kiba wan ha ka jingïaleh jong ki khun Israel. Hynrei ki nong ong, ai da duh syiem ïa ngi ban ïalam. Ai da duh syiem. U Blei u ong phi kwah, shim. Kaei ba jia ha ka jingim jong ki haba ki klet ïa U Blei? Ka pynroi ïa ka jingsarong, ka pynroi ïa ka jingshaniah ha la ka jong ka bor ka jong ki. Kaba lai, haba ngi, lane haba kiba ngeit ki klet noh ïa U Blei, ka bynta kaba lai ka long ka pynduh ïa ka mynsiem ban sngewnguh. Kam don shuh ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Ka duh noh kane ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Namar balei? Kumno nga sngewnguh shuh ïa U Blei haba nga la klet ïa U Blei? Te ka daw kaba khatduh ka mih beit ka jinglah ka jong nga, ka jingnang ka jong nga, ka jingtip ka jong nga. Katto nga la trei shitom, katto nga la leh shitom, katto nga la tur shitom, namar kata ka daw kine baroh kiba nga ïoh ki dei ka jinglah ka jong nga. Ka jinglah ka jong nga. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, a me u briew, lane lah ban ong noh ha kane ka rukom, a ma me bad ma pha, ko ka briew kaba bieit. Lada U Blei un shim noh ïa ka jingim ka jong me bad jong pha ha kane ka miet, ka jong no kan long kane kaba ma nga bad ma phi ngi sngewsarong? Ka pynduh ïa ka mynsiem ban sngewnguh. Haba ngi la klet ïa U Blei, ngi duh noh ïa ka jingsngewnguh. Ka bynta kaba saw, poi ata sha kut. Haba kiba ngeit ki klet noh ïa U Blei ha ka jingim jong ki, ka bynta kaba saw kaba mih ka dei ka ïalam ruh sha kaban mane blei thaw. Phi kynmaw khun Israel, ka sienjam kaba ki shim hadien ba ki la klet ïa U Blei ka dei, ngin ïa shna noh da ka blei thaw, ngin ïa mane noh da kane ka blei. Bad kane ka blei kan ïalam noh ïa ngi, ki ong ha lum Sinai. Kane ka blei kan ïalam noh ïa ngi. Ym dei shuh U Blei ba im. Ym dei shuh une U Blei ba la ïalam ïa ngi naduh na ka ri Egypt. Ym dei shuh ba u ban ïalam ïa ngi, wat la ngi la ïaid katto ïa ka ri khlaw la ïalam ïa ngi. Em, U Blei un ym lah shuh ban ïalam ïa ngi, ngin thaw noh da kane ka blei thaw. Shisien ba kiba ngeit ki klet ïa U Blei, ka sienjam kaba bud kin sa mad ruh ka dei kin pynlong blei ïa ka blei thaw jong ka jingim ka jong ki. Khatduh, haba kiba ngeit ki klet ïa U Blei, ki pynkut ïa ka jingïadei kaba ki don bad U Blei. Adam bad ka Im ki klet ïa ka jingbthah ka jong U Blei ha ka kper Eden. Kim shym la kohnguh ïa kaei kaba U Blei u la ong. Ki la klet noh ïa kata. Soitan pynkynmaw, mar Soitan, hato seh em ka dei seh ba U Blei u ong ban ym bam ïa une u soh? Pynkynmaw u Soitan ïa ka Im, namar ba ka Im ka la klet ïa kaei kaba U Blei u la hukum ïa ki. Adam bad ka Im ki klet ïa kaei kaba U Blei u la bthah. Kumta kane ka jingklet ka jong ki ka pynkut ïa ka jingïadei ba ki kin don bad U Blei. Ka pop ka ïoh rung, ka jingsarong ka ïoh rung, ka jingsngewlah lade ka ïoh rung, ka jingsngewbiang ha lade ka ïoh rung. Kumta ki klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ba kane ka dei ka jingma kaba ktah ïa ngi kumjuh ha kine ki sngi. Lada ngi klet noh ïa U Blei, lada ngi klet noh ïa U Blei, ka lah ban hiar ka mynsiem, ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ka jingim ka jong mynsiem kan hiar beit. Kaba ar kan pynroi ïa ka jingim ka jong nga jong phi da ka jingsarong bad ka jingshaniah ha lade bad ka jingshaniah ha U Blei. Kan pynduh ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Kan pynlong ïa ngi ban ïaid sha ka sienjam kaba kham shawei pat, ba kata ka long ban mane ïa ka blei thaw. Lada ngim mane shuh ïa U Blei uba im, lada ngi la klet noh ïa u, ka sienjam kaba bud ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingmane blei thaw. Ba khatduh eh kan pynkut ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Kwah ban kyntu lang ïa ngi da kane ka ktien ka jong U Blei, lai tylli ki dkhot ba nga pule mynne. Ko Israel, me la klet noh ïa U Blei uba la pyllait ïa me na ka kti nongshun. Ko Israel, me la klet noh ïa U Blei uba la bsa ïa me da ka manna miet la bad sngi. Me khlem don ka por me thngan, me khlem don ka por me sliang. Ko Israel, ko Israel, me la klet noh ïa U Blei uba la long nongpynim u jong me. Lai tylli ki jingklet jong ki khun Israel, ne ki lai tylli ki dkhot ba ngi ïakren. Ba nga kwah ban kyntu ïa ngi ha kane. Ha kaba kut jong kane ka jingpuson ba nga nang ktien jong U Blei. Ko ki bangeit, ki khun ki jong U Blei, wat klet ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Long katba long, jia katba jia. Kumba wan ka por jong ka jingkyrduh, kumba wan ka por jong ka jingshitom, kumba wan ka por jong ka jingpang, kumba wan ka por jong ka jingeh, kumba wan ka por jong ka jingdap biang. Haba dap biang, kynmaw ïa U Blei. Haba pang, haba kyrduh, to kynmaw ïa U Blei. Don bun ha kine ki sngi ki bynta ki leh kumno? Ynda la wan ka jingkyrduh ki sdang ban artatien ïa U Blei. Balei kein katba nang duwai ka dang long ka jingkyrduh kumne? Balei kein katba nang duwai kata nang pang nang shitom? Bad bun sien pat haba la dap biang pat, ngi klet ba U Blei u long ka thymmei jong ka jingdap biang ka jong ngi baroh. Namar ki jingai babha bad ki jingai bajanai baroh ki wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Kata ruh u ong Jakob. Kumta nga kyntu ïa ngi ha kane ka janmiet, ïa nga, ïa ngi ruh kumjuh baroh, wat nym klet ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Ngi ïaid lyngba ki por jong ka jingeh ka jingshitom. Ngi ïaid lyngba ka por jong ka jingdap biang, ka jingdap kyrhai jong ka jingim ruh kumjuh. Namar kine kin wan beit. Ka spah kan wan, ka spah kan leit. Ka jingkyrduh kan wan, ka jingdap biang kan wan. Hynrei kane kawei wat nym klet ïa uta u thymmei jong ka jingim ka jong ngi. Lada nga kum pynmong mynta ka sngi, ngan siew dor nga pynsakma lynti. Lada ha mon lade sakma nga ïaid, A Trai to ma. Lehse kyntien bym dei nga kum pynmih ha jingpang jingkyrduh nga pynsngewsih. Ïoh nga long jingjynthut ïa kiwei pat, A Trai to ma. Lada nga ïai pyneh ha jingbakla, nga kum dukhi mynsiem ngan ïoh jaka. Ngan hun tang katba me ai ngam sngewdap, A Trai to ma. A Trai ki pop ha me nga phla, ïa kito ruh ba ngam sngewthuh shisha. To pynthor da jingïeit skhem to ba, A Trai.